kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi ki perlok baro agni ko por pasang subhai pi shiki kubor bakong san jong katayo bat mga upenci lakyang bat kini ki long ki kubor harum. Kawai ga yeng kebadan hakasnong Mount Jersim Southwest Khasi Hills District kala ingkong khan hadin bagi telik ding barhem kila bamdo ya ga yeng bat ruya baro gi jing don jing em kat kum gi telong khubor balayo lum le tho bagate ga yeng ka dei jong kong banjalin lingdo marchlong kebadan arngut ki khon bat ga jing jia ga si photrik naiweng hakapor kum ba si pho bachim ben stem Shisho kat kum kita long kubor balayo alum no ba kranli nong rem ubade menteri snong jong kesnong Maujer sim ure tho ba ka por ba plu ka te ka yeng kala dan ru ka jing bathai jong ka tendong le air shed jing shed lani cylinder gas ba don bok ba ka te ka por am shim la don brew hajan lani hapo jong ka te ka yeng bat kam shim la don kanu ka jing jia ka bas ngosi uba akran ule tho ru ya ka daw jong ka jing plu jong ka te ka yeng Haga ba hadu mentah empat la bantip tenrai bat ule tho ru bagajing julor baro kala kot sha ka shilang sao pho hajar tingka halor ka khubor ka balami ha ka santrik urisau arajar arpusau ha kot khubor unong san hima halor ka phang ka baong hato ka anch na yeng ka trai kam tang yi ki khasi yang be an ka yeng barjalla halom ding jri Ujor ginong song se kemuda terus nam arajar arpulai nakaliang chairman jong kemuda uba wailat miki shilla habaya keren berkilat pathai khubor ka khatwai trik unaiwing arajar arpusau ula pensyai pai ba daga baong baka anhi katrai kam ya baro bat kam don kata kajing ya pher ha kabade baka jat benreu ula pensyai ru balada ki pai ba ki kwa ban snaying lani ban kintiu yi ki yeng jong ki shajrong ki dei ban shim bat ban yo jingbet shwa na ka office trai kam jo kemuda bat nakaliang kemuda kan sa ay ka jingbet kat kum ki kindon jong ke Meghalaya building bylaws halor ka jingkno badon we bar jalla yo bala tip karteng kum u Muhammad Sulaiman u bala sha ujor haginong song jong kolom dingjri bana kaliang ka office maria yo ya jing ujor klem de penslim kemuda kala shimkia ban le kat kum ki kindon jong ka ai de ka babut din bat kam de ko bala kinno baka office jong ka buda ka klem le la ong uba wailan Nakaliang ko office hadin ke jing lai jurim kala lap shisha ye ke jing shna ye ke building ye ke bala tip kum ke G+2 ka baklam de yo jing bit ne ke muda but nakaliang ko office kala ai de ke show cause notice ha une ubreu henry u klemwan mi she ke office tre kam jang ke muda but de ha ka arpu pratrik urumphang arajar arpu saw ke muda kala pha de ke jing tho ka ba kham khor sha une Muhammad Sulaiman but de ha ka santri gulber arajar arpu saw une ubreu ulawan mi ringkat ke siti ubala kam bo klem tmu banyale persha ikikindon jong ke building bylaws jong ke sarkar but day ne ke jingbum tip shai bha ula kumpin jrong ye ki mala jong ke ye hagawai ke jingjia ya takho kali ka ba ishar khai hapding ki artli ki trok Wei nongnya jong trok kit mau klingka ke badang hiars ki thain ka hati ulamin saujur hadin baka trok ka baulannya kala lit bantenra nadin jong ka wei pat ka trok kit mar ka baladan ka jingthot bat sange harut surok ba national highway 6 hakhat armer kat kum ko khubor ka baliyo alum le tho ba ke jingjang kala jiang ka por kum ba sau shiteng min step kat ba ka te ka trok Kit mau klinka kabaranya registration number ML Cutway Iway Sao Lai Henry kabaranya do ba Neverson shut up kala lai banterra ya kawe katrok kabaranya registration number NL Not Iway AD San Iway Lai San kala do bagi benta ke bahasa khmat jong ka katrok kit mau klinka kila prahi pom baru teu nong nya ru la sakut sendon hapo katai katrok Laya thoru bahagni ke jingjia uba Neverson shadap uba sakut apo ketika trok perlu mensajur ke jing kedia jang kijan barbala ban sai pat ye una po ketika trok hadin ar kenta tam lingba ke jingwan yarap jong kikali khwai Nakaliang kipuli kilapan kit no mar deka kali kit nong pang yoba Neverson shadap ubade nakasnong Nongkinro West Jaintia Hills District sha ke Guwahati Medical College and Hospital nakabenta ban yo ya ke jing sumar ban yegini ki arti ki trok ru la weng no na kateka jaka jong ke jing tingko nakabenta ban penlong shishu ya ke jing token
Ke Election Commission of India kalapan benar baga jingpoi jong ginong tap vote ke election shiteng samoy ha Gambe Grey constituency ha ka khatlai ter unai wing arajar arpusau kalalong khandai pho pon prapusau na ka shispa hadu ko por hendre beji janmit bala khang sindon ya ke jaka tap vote baro san puwei tili polling station ka jing tap vote na ka benta ke election MLA shiteng samoy ha po Gambe Grey kala poi she ka bakun bala pentikina baga jing tap vote ki paj ba kala ya bet ya renti klem don kino ki jingkul mar la ban kedo baki sengsan partai ki bala sai kertong hagini ki election shiteng samoy ki long na ka seng NPP TMC Congress ban BJP ban arngut ki kertong shimet ya ki bala tip kum usengkra bird marak bat ujeri sangma Shishola ongro bagi nong tap vote ha Gambe Grey constituency baro ki don lai pu 8,000 spa san pu sangun ha ga khat san hajar khandai spa pu lai ngot ki de ki kinthei but khat 100,000 lai spa lai pu wengun ki de ki shindrang President Jong North Eastern Hills University Students Union Nihu Su usamla Sandy Sotun ulah hiar hadu saw kilo ke jingkia hadu ke sengi ke bapra kata ke khat ar tarik unai wing arajar ar pusaw ubala syak tengan ringkat bat kisamla puli ban dawa hiar syuki Vice Chancellor Jong ke school ba ke barang ya minta syakman kini ke jing hiar ke jingkia Jong samla Sandy ke hadin bagi doktor Jong ke Negrims Hospital Shillong kilawan ban thau ke kot ke khia Jong baro kisamla puli ke ba tengan hakmat ka pelau office terekam ka bajusyong Vice Chancellor Hanehu kan baga BP ka poi nyopo na ka shispa sao haba yakran badu Sandy ule yatho bamunshwa udan ka jingkia ka bahanyo po 100 kilo bad menta ula poi sha ka hanyo po ar kilo ule yatho bahagani ka jingshong sha tengan udi tang ka ORS bad glucose hagajo ko por lapen power baga jing sha tengan kan ya ben tadadu ba Vice Chancellor un hierno naga shuki but kwa ba mano kin wan ban pinyesuk ula pentip bagi ba shong sha tengan ki don khat khandai ngut kata khat ar ngut naga KSU but nyongut na ka Nihu Su shisho ula pentip ru ba ka bela poi shi jaka sumar ki don ko khat ar ngut hadu khat lai ngut but yo I drip namar ba la tulat palan ka men ka dorbar shnong mau kharwang ka baha bapo ka dong riwar Southwest Khasi Hills ka khar ar tarik unai wing arajar arpusaw kala penlong ye ka dorbar pajba ha japung hadin baki argut ki samla jong ka shnong ki rasha sho ha ki langut ki breu ki bala itho dor khmat ki bedai ne ka shnong maurab bat mausan ye ki bala tip kerteng kum uris manuel milim u shampang lin thongni but mystical man thongni bat kan baki samla ki besha sho la tip kerteng kum mi tho simle but u upstar man shla kat kum gajinya tho kitiki arngot kilanot kile tho ba shwa bakin shakta ha kitiki breu la ong bakala don shwa gajinya ka jia hapdeng kitiki laingut but ki wei pat ki breu ki ki nongnya kali kile tho ru ba ka por bagi ramut belai pe je kitiki jingkul mar kindit kin san kitiki breu klem da kren kila sho bat kurai kitiki arngot naphang hado ba kimtip breu but kile tho ru ba don bok ha kitiki por ki don lang ki nongnya kali ki bele ram Henry kimtip shu ka ei ka ba jia yaki kile thoru bagate ke jingjia kala jia ke janme jong ka pratar ku naiwing arajar arpusaw kumta halor ke jingjia na kala snong mau kharwang kala pin pau ye ke jing bitar persha ya ke jing sha sho jong ki tei ki samla snong da ka bakin noru bagi tei ki breu ki tei ki baju pendek ya ke yat ka yeng jong ki pajba man la ka por na kaliang ka snong hagani ka singi kala shimru ya ka rai bandai ujor ka ejahar ha mau karwat police station persha ya ki laingut ki breu ki bla sho ya ki samla snong Uweu breu yo bala tip kerteng kumu box star so lang san pos nem karata na ka snong mau khlam nong pendeng West Khasi Hills ulasha penyap dusman ka basha ot na updot jong rendang kat kom ke telong khubor ni ge pulit ke district le tho ba ke jingjia la jia po ke snong rimiar jong ka thain mau e ha West Khasi Hills shisho ka khubor ni ge pulit la ong ba ke jingjia la jia ka step snya jong ka khat ar tarik unai wing hang kapor ko masibeji AA bala suba jorru bo teu rangba ura sha penyap ha weu breu ya bala tip kerteng kum upiswel langrin harin ke jingya ka jia bat ke jingya nya ka ba jia hajan ka yengsa jong uba piswel langrin ka khubor ka ongru bahadin ketika jingjia utai upiswel langrin lapet ne ketika jaka henry hadin ka tuka ni por ke jingrap jong kipat ba nong song snong ki pulit kila yo ban kemno yo teu nong penyap bat na kaliang ki pulit kirang penlong ye ke jingto ken ka ba benia
Ke State Election Committee jong ke Voice of the People Party kala penbenai ki kerteng jong ki kertong ne benta bakin ye kun ye election MDC ke ban salong shen ha ke Khasi Hills Autonomous District Council bar ke Jaintia Hills Autonomous District Council kini ki kertong ki bala penbena menta ke sengi ki dai hadin ba ke Central Executive Committee kala menjur ya ki kerteng ne ki constituency hadin ba ke State Election Committee kala de ban bishar benia kat kum ke keruak balada ban pelat dekat State Election Committee kepada Soido Chairman Dr. Kara Chen baru Sekretari Dr. Londona M. Sotun kila pentim bah KHADC kila yo hado arpo hunyong ki kertong na ki arpo hunyong tri ki constituency bat ke balang sa satang arteli kat bah JHADC pat kila yo kertong hado arpo saungut na ki arpo saung tri ki constituency bat ke basa kalong satang santeli na pedeng gini ki kertong ki balapan benas saungut ki deki kentai kata ke wena ki HADC but langut na GHADC. HADC na nongpo lami kamado ba Matthew Makado Sning Banrikos Nongsteng Soring Kam Bill Clinton Warnkar Malcolm Rowe Sabor Lang Warba Nongkrem Kidbors Im Linkerdem Laikro uba Shembor Lang Runja Nongsken uba Manpalang Taba Sheila uba Asan Lang Wanswen Mausen Ram Dr. Rusigan Shangpliang Sora uba John Thaba Melim kong Ivan Dublin El Nonglai Laban Mauprem ba Danny Langste Nong Thamai uba Winston Tony Lingdo Mauplang Ding Ye uba Lancaster Marbanyang Mairang uba John J Basayomoy Paryong ba Powell Soklet Langrin Overlin Im Yong Martian Road ba Birbor Yang Tem Jirang uba Apkermen Lingdo Umroy Isen A Hing Maukar Pentor Kra uba Strong Pillar Karjana Jaya ba Denzel Reynard Chen Maulai ba Edison Karumnoy Nong Spung Soyong ba Ban Perkat Nongrang Maukarwat ba Penkrau Lin Karjarin Nong Stony uba Marbiang Nong Si Ramrai Jerngam ba Boni Roy Linkoy kan ba JHADC Kilong Nawar East uba Isak Shela War West ba Batskem Hayong War Central ba Jam Shaprang Potam Nartiang Wa Ejer ba You Wan Mi Miria Modop Ladang uba Chanbor Rembai Minso Nongjingi kong Laya Wan Lam Jinghun Krib Minsngat Kanduli kong Darab Biang Muli Barato Mukro ba Sarlang Ki Dekhar Shangpung Hame Shania Suyam Jawai South uba Yaibat Lang Talang Musnyang Rengat uba Damewan Hi Rembai Sutengah Narwan ba Lamsuk Langstang Narpu kong Dewi Tawan Tongper Mukhla Umulong ba Nehemaya Lamare Modemai Nongkro ba Close Roy Lalu Shiliang Mentang uba Darimi Liam Mokayau ba Rimiki Nyang Ralyang ba TZ Dekhar Mi Mentedu Nangba ba Grisentas Susngi Joai Not ba Andrew Shulai Sutengah Nongkli kong Lasbon Simply Sumer ba Dakenkor Tangliang Batau Lakadong ba Levinson Suchiang ba Tuber uba Delmon Pawa Unong ruai ba pa ka perthai ya bala tip kumu ekon ulawan poi hamadan kurkalang nagbenta man ruai ka tamasa Cherry Blossom ga janmi jong ka khat santrik unai weng arajar arpesau uni unong ruai ubadai lang ka jinglong Uni unong ruai ubadai lang ka jinglong nong songsnong negeri Senegal but ke United States of America ulawan poi ha ka por sausan po janmit hamadan kurkalang but tang maria poi ha ka jaka le lam bet bet yu shaka poi ka jaka ka bala pinkre kerpang nega benta jong ka kerteng bapura jong ekon kadi ka bajrong bha but ka kerteng jong uni unong ruai kadai aliau ne damala buga timipuru nakta lulu barara ekon tiam la ong ruba haga khat santrik ekon la penbernyai gi pai ba lam bagi jingruai gi pau gi jong haga ba lei ba gi pai ba ba ki nong kersan po gi jalami khalia ba gi bai pat gi jela kila ya ruai lang ba ye shimbenta haga ban pensong shit ye kene ka tamasa jong ka Cherry Blossom ka bala sedang haga khat santrik unai weng ha bhoi rembong hamadan kur kalang riboy district ki ba khambun hi ki ba wan pet kai ki dei ki breu ki bana ki wei pat ki jela kat kum gejinga tho jong ki ba pahara ka jaka rung hapo kamadan ki bala rung ki ba buni ki bawan ki bar jela bat ki bana po ke jela ki khamduna ka jing to jong ki pat ba samanan kur kalang bhoi rembong namar ba ha ka khat santrik an rwai bat an pen berngai ki pat ba do ekon bat ka kin hun boni em
la yi ru bagi pak ba kila sedang bandrung hapo ko madana do ko por arbaji janmil la yi ba ki ba apa harang kila sailut ya ki bara biri secret jing pro ki umdi kwai lada kita ki shenrang ni ki kintei kita sailun but lada ki rasna lani ki lipstick but ki wei ru kenang ba kanam penjabo hapo madan but bakan light na ki jingmen saw habaya bon breu ti porok de ki khubor ngila point shika bakot kada do binginya shem yang bat pi ha ko wei pat katayo nga ai khublei ko por ba ko dor jong pi khublei shibon